Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Dakasur kabajam badia halla kinuhikai kontrak hakmat jung umur kyang nang ba hajan civil hospital hene ka sngi thoding hakapor khnai baje menstep bandawa na ka sarkar halor ka jing snap kuman jong ka sarkar ya ka ne ka jing ki kabalane menta lakumba artayo ai haba ajing kren pat ha ka jing lang balapan long na ka Meghalaya Lower Primary School Contractual Teachers Association uba bir bor yang tem badi president ulong ngila ay ka jing shikri khnang ban penhe pensan yaki khun jong ka jelahi baro kawai bad kim ken henre hakaba khaddu ka application certificate kabaka sarkar MDA ha ka jing alam juga NPP UDP HS PDP bat ka PDF kala ong yangi bangin nom la shu banyarap yapi laban rap presiden ha ka ne ka sngi juga jing alang ha ka jing senrang lang juki seng balang bakan thup ya ka HNM HYC AIM bat kiwe nagaliang jung inong hikai kontrak kila mut ban litur ha assembly barra deki plakat bandawa henry la sya khang no haki bor jong ka an bakim sya ban litur sya assembly kumta kila penlong no ya ka jing yang pajba hasurok ban hala bat perta hadin balawai ka assembly ban pensengau ya ka sarkar bat kinong mi khmat jong ka jela kersan ya la ka jong kai kasam hanre kendit la pendukut no kensan yaki kam ki bangi ngitrai berkata hinai kai hakum kata kepo daga basau se ngapen pau wai ni pernai kai disable jongi napo molateng ikong imes adalin nong hakum kata kepo ila kalon no sebab badik hat no nang mesla pertai laino sedian ye khun laingut ki khun jongka hang nesla pertai kata kadai ke jingmat kajinge keduk jongi kum kinoi kai nang ta hagani kapor ngas ko ben paru sapi ki pai pa kinong kersan ki jongi ki jinge ki bengi keduk paro si kata dan ki pernai kai ki IT mat mensim na ka jaka khiat ki lai jingi kai lai ai jingi kai si jaka ki bakendong jaka ki beset ki yo i jingpang bamla ben snashu haduk menta kata ka bagila ai ka jing sakri ngem khen shui la ka jong jing em na ka banta ban pensat penang yau khun jong ka jala par koi hare ka khatu ka appreciation certificate ka ka sarkar MDA ha ka jing alam jong ka NPP ka UDP ka HSPDP ban PDF ka ong yangi ngem la shu paniya ram ya pi kata kali ka ba ngi sosi hadu kata kali ka ji khe kam dai ka sin ka ban kong ka ji khe ka bangile khe kali ka sin ka basan ngile ka do chief minister nyo sin nang na chulong ya kata satura ngia kendo ngia yo ban kan tang siminit kata kai kabangi ngi omat ka jing em jong ikum kino hikai nang ne ngi mi ban poi satai satura haro simit nala poi hatura ngia yo ban kan tang siminit ngiyo ya kabakum kata ka appreciation certificate hata jing trai sitong ka jong penilan ti yangi kumnongan ya rap ya pi ngangas ngausi ban pau ya kene kabanta lado phone ko akaj lado pam don bisa uang penban khon pen ilam ti nga kumnongan ya lat ban thin ka ya pi hato kalong kabadeng lada kalong kumta nga ong sai hagani ka por uba kumutaw kupala ne kmi ubandon khamat bandon kli bandon skor bat udairu uba ana kata ka de jing slow ka janga mikik pa hagajing sisala da pan sopti khon pan kai panja kumno ro ngi haban paniyok yaki kata kade ke jinglong ka jongi hanrai hagani ka sarkar MD manta ngiyo ka bakum kata dekum ta ka ya jing kren ngi wat langi dai ki noi ka LP ki padon sekentong lagi pule ngi kai ta tin khasi ki khna snong kim skotho ngi ha ban phai si ka tin sinong ban pen skotho yaki jing sisa nangta ngi yele sitom ban penang nadong sedong yak akor long priu man priu hanre ka khadu ngiyo ka bakum kane kata kane ka basmosi nangta ka banganga ban swa bakiwai kinong kren
kumnong yalam hagani kapor mancisi kan bagidang syangsat han hang ne kalau penjauh umat yang kumnong yalam ki kami kinoi kai ki padai ki kami ki jongi khon ki jongi ki syangsat han hang ne ngaong ya ki da ka pasiau mis sobha selai pa ai ni ki senang ngin bi sakfat pangin sathan maki ki ong nak baskan sar ngem pam namar ngi burom ya ka rai ka bangila siam kumta ka dur joi mai kwan pau hanga na prakhat ya ni jing prakhat ka wai i mai tang na ka banta ban penhe pensan yang i song sathan asurok kai ka ban jialong yang au khon kai ka ban jialong ya ka jalap ra ka wai hanrai phause ngidon hakabakum kata kabanta kam sngosen ai unong wa jangi benlaj ai jingi rap jangi hangne ban ya ka sarkarim die unong wa ju bayai lan kiwa yang di biscuit ar lai song hane ka sarkar endi shipau sing ina song hangne watang ka khmai ro kamphai kabakum kata ka kami ngi yo kanjayu ya ka jala ka jongi ya kinoi kai hapo ka jala ka jongi lade ngayo ya ka bakum ka sarkar kanjayu hatong inang kerman maka jala ka jongi ka nang kiu mathai benta amdai bangi her sa ka bakhadu ha ka literacy rate hadin suppose nam saya baik kala badia thong bat phiro ka jala jongi kan poi sha ka baja rom tham komta ko ka sarkar em de coconut sama korumboy mebai yangi syasam sobhama meru melek penong siam hadalihi lalmenun lalmeriu midai riu senram hilai penong longo executive minister hadalihi lalmenun menyo kori ki place tom ke jongi nidai ki bariat oi ki tep kata nilong tang kino hi KLP hanangi don la ka jong kator ngong tang ni kai kenten yu konrat sangma yo rumboy kapatri kabanga ngalapulin nado man outpost nam tam manchwa kadon kini kau ubale bain ubale kho on get up sensi kho kan mau bai kini ke jom lare pile bayi kidon kai hakawe kesi get up sensi kho kata kabanga ko ban pan pau hagale ka por